Mary pat ka dei ka briew kaba la pynlut por ha kiei kiei kiba kynja mynsiem. Ka long ka briew kaba duwai bad kaba syllok bad U Jisu man ki por. Te katba ki nang leit jingleit, U Jisu lem bad ki synran jong u, u la rung ha kawei ka shnong rit. Ka Martha lem bad ka Mary kiba don ha kata ka shnong rit, ki la pdiang sngewbha ïa U Jisu ha ka ïing jong ki. Ka Mary pat, ka para jong ka Martha, ka long ka briew kaba sngewtynnat bad U Jisu. Ka la shong ha ki kjat jong U Trai Jisu bad ka la shahshkor ïa ki jinghikai jong u. Te mano mano baroh uba ïohsngew ïa kine ki ktien jong nga bad uba leh ïa ki, ngan tharai ïa u kum u briew uba stad uba la tei ïa ka ïing halor u mawsiang. Te u slap u la hap bad ki wah ki la shlei bad ki lyer ki la beh, bad la shoh ïa kata ka ïing, te kam shym la kyllon noh, naba la pynshong nongrim halor u mawsiang. Hynrei mano mano baroh uba ïohsngew ïa kine ki ktien jong nga bad bym leh ïa ki, ngan tharai ïa u kum u briew uba bieit uba la tei ïa ka ïing halor u shyiap. U slap u la hap bad ki wah ki la shlei bad ki lyer ki la beh, ka la shoh ïa kata ka ïing, te ka la kyllon, ka jingkyllon jong ka ka long kaba khraw. Hynrei ka Martha pat ha ka jingpun kam jong ka, kam don por ban shong bad shahshkor ïa U Jisu. Kumta ka la wan hajan jong U Jisu bad ka la ong, Ko Trai, mem khmih ba ka para jong nga ka la shu ïeh noh ïa nga ban shu trei jingtrei marwei. To ong ïa ka namar kata ba kan ïarap lem ïa nga. Hynrei U Trai Jisu, haba u ïohsngew ïa kita ki jingkyntien na ka Martha, u la ïathuh bad u la ong ha ka, Ko Martha, Martha, balei ba pha pynshitom sat ïa lade? Hynrei ka Mari ka la jied tang kawei kaba donkam eh, ïa kaba ka kan ym rong noh ïa ka da lei lei. Pha la jied ïa kaba dei. Kane ka drama ka kren bad ka thew ïa ngi ki longkmie ba ngim dei ban long kiba pynbun kam than ha ki kam ïing kam sem, bad ba ngin ïabeh sha ka jingïaseng lang. Kumjuh ruh ngin pynlut ïa ka por ha ki jingduwai bad khamtam ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Kumba ka Mary ka sngap ïa ki jinghikai jong U Jisu. Kumta ngi la poi, mynta ngi la poi sha kaba kut jong kane ka drama, ïa kaba la pynkhreh da ka jingïaseng kynthei Syllok Group A. Khublei shibun.